Katma persya yau drugs hakani ka jela ka long ka bachwat hadu kata-kata ha ka bawat la nak pot sakapot la sakhi ya ka jing persang na kaliang ka sarkar bat kumju na kiwe ki kanhon bante la kam yu new jingdi henry kat badang mi kisngi ka jingjele jeng ki brio ki bakrni hau new jingdi kalanang jurshu ha ka jingya linti jong ka we ka seng ka balai le borba persya yau new jingdi ka new tribe youth council HYC nadu ki khendiat banai ka balas dang ban penlong ya ka jingle kendang ki nong di bat ki nong khai drugs ki badon hakaleng ka jela la sakhi ya ka jingla jongka ban lab i babon ki brio ki bakrni hau new jingdi nalor ki jaka ki bakala kum ki kitam bat kamkut tang hangta henry ban airu ka jingyarap nak benta ki ni ki brio dak ba pha iki shaka jaka a jing sumar ka badon hanong ba asam ka bla tip kum ka alive again foundation rehabilitation center kani ka seng hadu menta kalala ban pha hadu shispa arpho tam ki samla ba kan thop ikirang ba shakate ka jaka a jing sumar henry hapeng kini baro kaba penengo pat kalong bawat la ka sarkar kala penbra bah ka jela ki don kumba shipautili ki rehabilitation center ka ei pat kadaw kaba penlong ya kani ka seng banjit ya ka te ka center ka badon hanong ba asam halor kani nakliang shulong mil yo bani kren bot president ka te ka seng uba roy ku parsin rem ubal ong bakadaw ka dei namar ba kini ki chaka a jing sumar ki don hapo ka jela lada khain kulum ki la ban a jing sumar tang ya kumba aspa tam e ki brio henry ka badon hanong ba asam kala ban a jingrap kumba laispa hadu saus pa ngut ki brio dak ba pentep bakador ki haban siuru hakini ki center ki badon ha ka jela ka long ka barem henry ya ki ba ka seng ka pha kala don ka jing sungu thu jingmon ka bajan bot utrai ka te ka chaka a jing sumar balada kimla ban siuru kila ban ai sngowa da ki marbam kemudian kong ye kalong ba ngihap ban so ban tip bahai ka jing shisha hoi ngilayo ya ka ngilayo I ya ka statement ka bau minister po house ong ba ki don shpotli kita ki rehab center hagni ka jalla ka jongi Rega jing shisha kalong ba na kini ki shpotli ki rehab center ki badon ka jalla ka jongi kat kum ka record kat kum ki kot ki sla ki ba pau wat ka dream policy ka ba sarkar Meghalaya kala bu dada pipet ya ki kerteng ya ki list jong ki shpotli fin lab ba southly ki de ki rehab center ki ba penya de ki private players umot kim de ki bala ai pisa la ne la ya pisa da ka sarkar Meghalaya kawe ki rehab center kadai ka ba shu penyat lemba ka jing ai donation la ne ka jing yarap jong ki babon balang bat hakata ka rehab center ki ai kata ka jing sumar tang ye ki bri ki bawana ka BPL families kawai pat ka rehab center kadai ka rehab center ka bala yarap da ka Ministry of Social Justice and Empowerment kaumut ba nakini ki shiphautli ki rehab center ki don tang southli ki rehab center ki ba sarkar Meghalaya lemba ka Department of Social Welfare ka yarap pisa Bat lada khen kelum ya kini ki shpotli ki rehab center ki bodon ka jela ka jongi ka intake capacity ka jongki komut ba ka jingla ka jongki ban pediang ya kita ki nongpang la ni ki nongsha sumar ka de tang kumba ars pa ngon komut ba kumba shispa tam ki de ki ba ki rehab center ki ba kumba shispa tam ki de ki shispa ngot tam kini ki jaka ka ba kin let ban sha sumar kini ki private run ki institution ki ba penya di ki private but ki ba sarkar ka yarap nagini sautli ka datang po nyopo du prapungut hakajingya lenti ka jongi na du kalai trip ujamang jong mantau snam ngilala ban pha ya kumbashis pa arpungut ki khun samla ndi tang ki khun samla bat ki bala arang ba ru syangkani ka jaka sumar ka bodon apo Guwahati ka bala penya do we samla arang ba bade na ka jat meri ka jongi tilanangi ken kelum ya kini ki bri wat ki bangila pha mangi mentaru ngatrai tang kita gi jaka ki baka sarkar ko baka ajing yarap lani ka ran ka sarkar la baka social welfare ngatrai kamla asyuk bandam namar ki intik capacity jong ki rehab center ki badon yang ke jela ka jongi ki don ki bala ban sim tang khat sangut ki don ki bala ban sim tang lai phungut ka bahe du ka rehab center ka badon ka jela ka jongi ka de ka bala penya de ka san ke ha ka bagi intik capacity ka jongki ka de san phungut ka taru ar phungut ki kintai bat lai phungut ki senrang ti de halor kata ka nongrem bakum ka seng hadin ba ngilai kendu ya kinong penya jong ka Alive Again Foundation kamtam ya usam larang ba aru pasa ubla don benta leng haringkat ba ka seng nadu ki por bangila run ki program ban le itu ki school to school campaign against drugs hapo mau live kum ta ter ula long resource person but hakajing keren ka jongi but ngi sautu ba ngi don kami kita kajing trailang bat kibri ki bayo sautu jingmon namar laringi ong gini ki spa ar phungut mentangin bu shiphungut akwe jakash phungut akwe jaka kan shimjing yang ngiru ban follow up yaki ban keli ya kajing long jingman ka jongki tidai halor kata kanong remba kabala pelong ngi ba kat ka bangi yo kini khna ku makalong menta shispa ar phungut ngilapha
but ngi so thu ru ba ka Alive Again Foundation hapo ka jing alam jong ni u samlarang ba ka intik capacity ka jong ki ka he kila ban shim kum ba lai spa du sau spa ngut ki khna kum ba kalong menta kila plih du lai tli ki center hapo Assam ti katar ka de gwi ka daw but ka ba ar ka daw ka ba ngi kwa man kren ka ba shai kalong ba nakini ki spa ar pungut ki khna ki bangi la ngila pha ki ni rehab center kumba prapo du khnai po percent naki ki di bawan ki long yeng ki bomla ban siu ki jing siu ban let chi rehab center ki badon hang nia shulong bat chawei ru ka jing siu ka long kumba khatsan hadu arpo hajar shibna ki ban siu tikai ka bangi ngi le ka long ba haringkat ka jing so thu jing mut bat kini ki nong penya jong Alive Again Foundation ka long ba ki don ki long yeng ki bomla ban siu ka khatsan hajar ya ka shipo hajar ba kum ta ter kai ka ba ka seng ka le ka long kumba filai i menen ka singi ladang ki don ki bahing ki bomla ban yarap da ka pisa kai ga mangi le kalong bang yarap iki di kitiar gitar da ka ba ai ga jing ki marba mardi bukum ta tete ti kade kladon ka ta ga jing trelang ba jing so thu jing mun habreng jongi kum ga seng bat kini ginong penya ti hade lo ka ta norim ka ba ngi la rai ya ka ba mentai si por kat ba ka Alive Again Foundation kadang la ban shim ki khana ki jongi ngin nang pha iki sete bat ka balai ka daw ka ba pelong ngi ban perkhat ba balengin pha shabar ko jala pi lada jan ke rehab center kum kalong menta kin don ha po shillong ki bahai ngasem 90% ki khna ki bangi pha ki de na sor shillong bro ko kadon ka tendency ju ki bahai bakin nom la sha ban iu khun ban cha set ar banai lai banai kin let pet lani kan don ru ka jing persang na kini khna ki basyong ka kini ki jaka sumar baki kwa ban yo eklat bakin mi no da jaka sumar da ka baki thawi ki daw ki ba fer ti longba ka jing pha ka jongi le si chaka jaka ka bajangai kan kampelong iki bakin ne ban syong ban sang tu hadu bakin dayo kata ka jing sumar ka babiang ti kita ki ki pelong ngi ba ngindon kata ka jingya te bat kani ka Alive Again Foundation ka ba ya ka ba mentahi kat ba kidang la ban syem ngin nang yai pha sakni ka foundation hi kuma kalong menta kuma ngoi phi ngidon ka jingya so tho jingmut hapteng ke HYC bat ka Alive Again Foundation bat kawi ru ngimla ban len bahkan ni kejengnya lenti kejongi menta ki babun ki pardok persnam kejongi ki sngau thu ya kejengkia jong kejengkit kejongi ki don ki bahayeng ko mo ngi fi kimla ban siu ka khat sana jar le si ki la ban siu shipo jar ki la ban siu khat ar jar ti nakaliang jong ka Alive Again Foundation ru ki ai ka concession haringkat kejeng pet ya kejeng long jeng man jong kita ki bahayeng asem bat ka baar kejeng yarap ka bangi ngi yo ka long ne ki pardok persnam kejongi ngi don ka donation box ka bangi bu apa office hakabah ki perdok persnam hakunu kanu ko por kila ban wan bat ki tap e gijing yarap ya kita gijing ai jing yarap ki jong ki bat lengba kita gijing yo ki jong ngipan ngiyo ban pha la ne ban pendap ya gijing duna hakabah ngi pha ngi khna bat kabalai ka lengba gijing ai jong ki tiar kita ti ajaka ba ka Alive Again Foundation kan thiet yo khaw kum phniang bukun ta ter ki don ru ki brio ki badon ka mensiam hadin bi yo i ka kam ka jongi ki wan ra e ki tiar po office ngilum ngilang ki shibanai arbanai kat bandadap kata kat ban biang ngisapha kumangilale menin kesni aga bangi ai ka ya kata ya ki jingbam chakni Alive Again Foundation kum ka jingkershan yaki bakin la ban pendap ki jingdon kam ki tegi center ke jonggi ti kumba kalong himata kadon ka jingya tre ka baya jan ba preng jongi ba jongki hoi kimwat than ya kata ka kubo awi fi la da gidon kam la da jing siu kedai khatsan hajar kim dong ma ha ban siu ber khatsan hajar kidon gilong yeng ki bom la ki bopli ban siu ta khatsan hajar re lang ba ka jing keren lang ba ka jing penbet kubo awi fi la da ngila ban yarap iki ngirap lang ba ka jing ai jong ki wei pat ki pordok persnam yangi hakum kani ka por ngimla ban len bat ngisngo ngila pen pa ka jing ai kublei ki bobun ki bawan man no senyang sya kaseng hadin ki yo i kini ki jingja ya kini ki jingle kini ki kam ki jongi tilamba kita ki jingyo ki berit ki jongi pat ngiyo ban yarap kini kun samla ki bagi pha sya center pi ka ba sngo lengo ka ba so thambula bat ke ikai ka ba ngi ngimla ban pediang kum ka seng kalong ba habangi ngi mi syakmat ban yakun yo draus ngi kala pan ban kita ki nong le bean hakmat jong ni sarkar akhmat jong ki bor pulit kumba filai i lama gini singi kumnu ki persang ban pengat hagi kies ki ba fair yang nri ka jengkeli ka long ba ngingim don ka bo ki bor pulit ki don ki intelligence ki jong ki don ka jengkeli ka long balai ba kimla ban khang ya ka jingrung jong drak sing ni ka jala ka jong ni balai ba ki pulit kimla ban kem mi ki tu ki supplier ki ba supply ha men singi men shai ha keleng ka sor shlong kumju ha ki we ki district ru balai ba ka conviction rate jong ki NDPS case kalong
ka duna hadu kata-kata kumpa fil alap lembaga RTI bagi don de ki spa tali ki kan ki case ki bala register kini santli islam ndre ki conviction rate ka de tang point kat 9% ka jengkeli kalong balai lalai kata tinggi semua ba la de ngi kwa shisha bante la kami udrak sakani ka jala ka jong ni ka wengi ha ban pendekut ya ka supply chi kam dei ban poi ka ba ar kalong wat kini kinong dia ki badi ndiat so piong pila banong baki dia for consume for using ka ong kat kum ka anu la ban pendon kami la dia ndri ha ka jinglek ka jongi pa ndi te bu pendon kami la dia pendon kami la dia te CCC RCC okay ndri uniu briu don ki briu barak de ki san phone report CC ha kamet ka jong ki ba ki ya keleng ka so shalong te ka jingli kalong ba ka police department kale ayu ki bukum gitu but kawiru ka bangila de ban keren ya minister in charge ngila de ban keren ya DGP ban ong ban pentri kami ka PIT NDPS kamut ba prevention kadon ka act PIT NDPS 1988 ka ba yakini ki habitual offender ki bala ju syakem na kapor kadon ka provision ba day ban set yaki de kisnam without bail rehang ni hajala ka jongi ki 4 pentri kami kata ka an hadu menta tikani ka pulong yaki ba syakem menta hadin stayo hadin artio lani ka baslep ru hadin lai banai lalat na jail sedang biang ka ju ka kam ti kamdon kata ka deterrent effect ya ki niki nong di drugs Tingi ngisngo ba kaladai ka por ba sarkar ka dei ban shim ya ka jingi khun persya drugs kum kata thma persya drugs oi kidon gi boong ngi bangim dei ban penon kami kentien thma persya drugs ngi hap ban ong bakan dei ka thma persya drugs persya ikinong de ya drugs namar bangi so thu bala dangim pen bana ba dei ka thma kabama kalong ya jat ban ri ko beri pa ka jongi yo ngi shusha klun yo ngi sha penja klep hakini gi sngi bagi snam gi ban sawan kum makalong mentahi nadu bangi sedang ya kani gajingnya kun gajongi nadu kalai trik ucamang jom taus nem kampat dan tanggawir ko message ka bangi i wa la ka dei lang ba ka kot khubur lang ba ka jingkhot gajongi baka sarkar kan khot yangi bangin ya kren kumnu banya chakmat nam takani kam kum makalong hi gajingnya le ka dei gajingnya kun jong kai choisi marwei adu mentah ringkat ki dor barsnong kiseng samla kiseng long kumi ni kisnong ba fer ki balas dang manmi ban ai gajing kersan ya kaseng ba khamtam ki rupat ba ki bahing hasem jong itu bala khata bar kumdu ki bompat syak khata dai nakaliang jong ka sarkar kum bagalong mentahi ngampat yu i wat kawi ka statement oban ong ba ki HYC kan dei ka stakeholders sakani gajing yakun ya drugs ya ka ba gajing shisha kat ni teligi benai ngila ikun ngi khmi lenti ba ka sarkar kan yu i ka kam ka bangi ngile dah ka cakap begin itu yang ini nam tak kam ka bahan re la syak pelong man yang kita kinong le bean ka bagi la susah pengat ki kendon an ju fer habai dei bekitiar kitar ki pisa ki bayo na kamet la ne na nu no khai drugs kaseng ju pen phaino hang tu hi se kitu ki bre ngim ju siem mi ka pisa ngim ju siem mi kitiar kitar ki jongki la kalong ki cellphone ki jongki la kalong ki tiar baki pendon kam man kasi dai kai ka bangi ngi siem ka debit tangi udrak subayo na kamet ka jongki bat thang i u hang tu he ti lat na kata bai dei baki ki personal ayu ki jongki bai ki pisa ki tiar kitar ki jongki bayo na kamet ka jongki ngi pen phaino saki he nalor kataul ongru babun sien ki balej a jing sumar ki center ki bodan hakajala ki phet no tang siteng por namar ka jingmom byang jongki da ka ong ba hadu menta ya ki ba ka seng kalapha kimpat don ki ba wan phai no lani phet no tang siteng por kiladon ki jinge kendu ya ki katu kat ningut ki khun samla ki bala ju shongteng ya kini ki rehab center ki badan hang ni apo shulok ti na ka jing pen pau ka jongki hoi wat la ngi daladi ngimpat julet ngimpat ju ya kendu ya kini ki rehab ya kinong penya jong ki rehab center ni kiladon ki jing ong ba kadang don ka jing tuna ka wi ka long ba kabaningkong kalong bagi jantan segi yang kisem ki jongki ki jantang si ki parlok ki ba ya don benta kani ka jing yadi ka jongki tika ka penlong ki bikin long tempted ban pet ru ki bu ni ki jaka ba ki badon ki rehab center ni ka jing ong ka jongki kalong bagi suk ban pet ni kini ki jaka ti kita ki le si ki ba pelong ya kini ki khun samla ki bala shong kini ki rehab center ni apo shlong bakin mi no na kini ki jaka but bakin kin wan biang so sya ka imlang salang bat kin ya jan bang perlo bat kelalong bat bakin ya di biang yakin sedang biang ki jing ya di jongki ti hadin kata pat nondangi lalap iki bukum kita ngi pha menta sekini rehab center ngi sultanat ban ong ba kini ki bangi pha haduk menta kat haduk menta ngi pat lap ban ong ban don ki ban wan phai le ni ki ban yo lat bakin wan
ban pep no shiteng ki jing sumar ke jong ki tingi khmi lenti ru bakan ni kanang ye beteng ban khmi lenti bi ki samla khun samla ke jong ni produk persnam ke jong ki bedan ni hakini rehab center kin shong tat hadu bakin dalong fit la ni kin dabyang banwan ban imlang salang ba ke yang kesem ke jong Habatin pej bahagi ki shop ke shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ke shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam kta i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.